Ita dang na tholat tholuti ba ini thoh skur la khana phi rta u suk. Ïa ong phi than nga lait da hata Ramakrishna Mission te ïoh kane skur. Man da la nga bon ha skur. Bon ha ki paralok la doh na ta na Mumbai la ong i. Ma da ong phi da engineering college i ka tet i ba i rah phi le ïoh thaw le ba. Te pyrkhat ong ma da engineering college rah chini le. Pynyu ka ma ngait pro ka MDC. Ata u lai skur i khon i kti ba dang khian i wa duk wa doh. Ar ïoh lad. Hap sa jah lai skur ong i chwa am pher. Te lai bon ha ki skur ba thoh man te himol te jingsu te jingïa jingmih man snaw dang bon ba te jing eh. Ita da man man du lai lai ti dong te win em te hati por COVID-19 te sam kho sam ïai te sna phi te chem u phi man bha sa. So ong nga khim i chini ong ong e o phi ïa em hapoh Meghalaya ni katno tylli em phi ki skur hapoh Meghalaya ni Ramakrishna Mission. Tong i i lam bakla kata 76 tylli em i. Sñiaw ong 76 tylli em phi em skur phi hapoh. Ba kata da kula mo. Hati por ong 76 tylli em phi skur. Te khim te cha Jaintia ni nga sñiaw ong i du Nartiang em skur phi ong cha i cha Jaintia Nartiang em ste em. Tong ma pyrchang u thoh u thoh la thoh luti cha kin wan u em rah skur cha i sta i mam ni mo. Tong u cha pyrchang sa. Ita da kana ri te man kata luti. Te u pun te thoh chti te thoh lat thoh luti te klam. Te kip than kloi ki rap sna phi 76 tylli ski chapoh Jaintia ni dang ha Nartiang em bun ki cha Khasi Hills bai tai sna phi wa cha Garo. Te te da te man te la luti te lang ba jingïakren lang i waheh chnong ma u Pyrkha Buk waheh chnong te por assistant waheh chnong bad secretary le em ba huni ïakren lang ïa thoh lat thoh luti. Hai tu por khana phi ka mo ma hai tep most person thymme wet. I nga wa thoh te chithi, i nga wa draft memorandum nga la phone phone chiki pait hap lai step 1 tarik u January i step ong i 8 baje hap ban phi chini ïa ïa chem mi ïa pynbait. Ta ong ki kamnu le ki ong i mai kamnu khut ki ta ri mo ra tarik ne. Ong i ki mo le ma ïa la sa ta nga mo im boi im tot i u ïa sula be. Ta ki sna be do 1 baje 2 baje ïa ïa pait ki mo kam ki nongkitkam chnong ïa pait ïa sli ki chnong itu por snem thymme. Te 4 baje sna phi da poi ïa yung i nga la 4 baje da khai khana phi. Te mi 4 baje be ke te be ke skur te la de. Haduh kani kani khana phi te ïoh ïa ke skur. Te man da phone ïa changa nan o te thoh ma thoh ïa thoh ïa thoh lat thoh luti nan kamnu jait thoh te skim te ma do skur de ïa i mo da ei da ei ngo hun ngi sna skur. Te ki la dang thoh ki linu ïa te bisa phi lain. Te thoh phone biang te waheh la nga ong pait pdep i ko pdep i ko di sla pdep i te memorandum kata nan to dang wan Amit Shah sni ïa u ïa thoh ïa u mo ïa u boi em pe Amit Shah tu poro wai u jing em kam chata chaga chasora te pse wa Ramakrishna poli te ei kata file ïong la phet. Ïong i ni skur wa tarwai nong ei kata file direct ha kti ono te smat ïoh ïa ni skur. Hita daw khana phi te smat ïoh ïa ïa ni skur. Te ma dilai kam lai ke luti ïong formal luti wa to lai nong. Lang ba ke state hap lai lang ba ïa te sna chim por ba wi. Ita dang phi kini ji man nga thoh lat thoh luti la i kam to wa suk. Te jing lang ba kra lang i wa hi nang chnong hi bad jing kyrchan lang i executive ïong chnong hi. Te man te man ga wa sei so. Bas nga suk tam nga kam MDC na nga ma kam kra ita to ni ba. Mar ong chi kynten hap leh kynten nong to ki la da tip ki to em kam ba te thoh lat thoh luti te ïoh ïoh i kam ni jai. Te man kata man kata nga ka ei brom bhai ni waheh itu por man. Hun ma ki man ong ita cha ita jing khawai ita jing leh sñiaw bha u kut ki cha dun la tang wa ïa ïa kata jing em kam chong ïa kra lang. Ita daw te man te poi kini skur haduh kani te ïa luti man lang ba ni skur te man nu dep kini chna ni skur man da dang ïoh i dang nga na em i khon ki ting i wa start u ïoh kata jing property ïa u man ka man nonghikai bad ïoh ïoh kra ïoh ïa kitai bad ïoh lese man nonghikai ga hikai gari dang ïoh wa ka kamai gari dang ïoh boi man ma dang bon ba ka jingmyntoi ïoh i lang ba skur. Te wat ni dispensary wa rah ini la khana phi mar ïoh jingtip to maya man ma ang pat ni dispensary rah ki hawa hanong ei i skur ong te rah ki hata hanong ba da ka dispensary. Man bok da dispensary hanong ba nong wa rah da bait kama ïa chnong hi da bait ki ïa ei thaw ki ïa u chna ki te dispensary ïa ni ïa mo ïa ni Ramakrishna Mission. Tang wa man du la luti hi man du la ki te ong i man temporary man ki te man ki ha yung ha yung wai ha yung u bru man ki ha yung malik. Man ki ei dawai ki te pynthiah kjut ki te. Te ki la leng te ïa la ong i jrang ki wit te pyntip pyntip ki chnong sna bha ei te sain te kot sain te sla. Ïong ni thaw ïa u leh te to sap to i pynman i kam dispensary ha yung u bru samen le eh bha ki. Te wa thoh dawai te le sna bi saja bha ki thoh dawai. To em u bru em ngait not u bru em u bru maya em do em ngait not ki u bru la thoh dawai ki te te sna bi te daw. Te pynti pynchynga ong i man ïa u ki tiar ki rah chitai. Mar tip ba kam te nga la thoh chithi da cha ki kyrpad da ki ong kam te jai. Aroi ma i la cha chnong em kam ha dispensary em kam ha te dawai. To la tip nong te thoh lat tu. Thoh thoh te chithi thoh te pan man pan. Haduh te ma ong ki kit te ki tiar phah gari, nga phah gari sta sna ba ong ki kit te tiar sandon shini na. Haduh kata. Te man phone cha waheh chnong la ong waheh chnong peit kam te em kam dispensary i ïoh thaw mem ïoh thaw buh ma. Nga ong lada ym ïoh thaw phi buh chwa ha ïung i. Tang ong da man ha nongbah ngam te ba da em buh ma. Wa kyrchan mem kyrchan nga por election ba dang sngew eh ngi tu da waheh tu lad i. Ka la waheh chnong ong, ka la secretary chnong ong. Ate mut phi chna committee hall hapoh nong ong i ho ta e ba la ni ne. Kata tang e i chna na committee hall. Hun ba i chnong u duh ïa kata ka committee hall e i chwa ïa cha dispensary. Te chna committee hall la jrong snam te la ka wi ka jingkyrkhu lang te man ko ka sei soh ita ïoh dispensary. Te nga skhem ban dispensary le man ko ka wi na jingmyntoi jingemkam ha nga ïa phi ïoh thuh dawai. Te ne ba nga tip ba man thuh dawai chawi chawi la i ka mong 500 u lut le sna phi. Da bun ma te pisa. Te nga skhem ban lang ban dispensary le man ai. Ita baroh klam khamtam ni skur wa dispensary nong i lai luti i khana ïa phi. Wa sngewsuk to wa ïakren lang ka chnong. Te ita da man nga skhem man ha ni election le ni MDC wa wan le. Man ïakren lang i, man ïoh jingjop ïoh thoh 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 i. Ïa kita jingbun jait dang kwah dang em jingthrang i u rah thoh thoh i dang wa i u rah le. Wa i u rah le. Lada ïoh i ha ka bor. Te lada ym ïoh ha ka bor, lada ym em ha ka MDC lada ym ïoh dang sna phi. Ong saiñ kot saiñ ïa la thoh MDC i. Nga mo, nga kam pleader ba ïa saiñ ba la em o la stu stu la boi dat. Mo, ym kheiñ de i bru ba em block em ïa sna phi man em bru block te block ko ngam te man dang bun jingthut jingwit. Te da man nga ong phi to, ham, kani jinglai luti waroh khamtam skur ka jingman ko jingïakren lang. Wa i wat ma nga bad ki nongkitkam chnong i te man ko sei soh. Te halor te man ong phi, man, o khana phi to tip phi story wa lai to ni ba ïoh ong phi mo. Man ïoh tip i man gnu gnu kam to man jingïakren lang ti ïoh i. Te nga phi sesen man em to ba ki list, man ki scheme ma da e chapoh thaiñ cha i chani le da bun. Man ïoh pura ki phi, mo lang ba ki District Council wa ïoh i kita ba khaj, mo, wa ïoh pyntoh pyntni le, khaj melum na mo. Man ki scheme ïoh phi tip, ïoh phi sngew phi man, kanu pyrchang ïarap mo, ha chnong le. Bad ha kani jingchitom, ha kani jingeh le, man ïoh pynïoh, ïoh pynbha, ïa met chnong le thulat thulti ba. Wa, klam ba i ha chnong nga, sdang e scheme hani ha chnong itu por ïoh scheme la to wa duna wa rate scheme to ong i man to e thola thulti man e chwa chwa. Wat ki nongkitkam chnong la ong e chwa cha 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 thaiñ cha i cha sumer stai. Te man ïoh hadien te ing i thana scheme wa ar bali ïoh i te ïoh i te chnong. Kam ma kut kut dong hani ha dong le sna phi nga da pyrchang ba e. So tali dong hapoh chnong ni i da e ba kam 2 lak chi dong ïa ka mo ïa ka scheme. Ïoh ra ïa jibin em kam ïong chnong. Hani ha dong le da em scheme ïoh. Mo, lang ba secretary da dep bia hi waroh hani, bad hatai le. Te school fencing le man ha em ïa wan changa ong ïa em tu school hatai man ha Orchuni. Te wan changa kyrpad u man chna bha lad em lad em luti chna scheme te mi te scheme ka jek melum la te le be u chlak pia. Ïoh ïoh u kuro applikat ïoh le. Ha, ho kita ke. Ha, kita ïong, Orchuni wi hi, ïong kilo wi hi. Hynñiew kilo fencing. Te, da e kam um sa that le tai, da buh scheme hi te le, kam wa 8 lak hi tai, te 5 lak 80 le dep e ïa chor chor scheme, ïoh chna um sa that de. Te ha por ba itu por wan ngi la chnong la ni le wan ngi changa ong ngi to ïa sngewbha thulat thuluti man to ïa chna rung yung re slap mo. Hata mujiam le to ni ba em nga jing kam tut man du da slap man du ïa chim jingeh ba ai. Ta ong ki ïa cha nga ba sngewsuk to ni ba ïa cha bi ong man ïa mar ïa tulop ngan ïarap ba phi ne. Ta te le mar ïa te man le leng nga da noh sniang ba kam 50,000 tyngka. Ïa u mo ïa ïa. Te kam wa man ini wa hata le da sa sama. Te ma kam ha 7 kilo le itu por. Man ha khian ngi le man sngewsuk te man ko ïong lang. Ong ngi nga pait phone ngi nga pait pkha man hani ha 7 kilo dak si te machine um ne machine um ne tan um ngi ong ngi ngam te sa ba thola thulti. Hata le rap ba ki. Man to ka jek le man nga rap ba ka 15,000 to ni ba ki wa to ïong lang. Te Ba hap ka hapoh skur hi ni to ni ba nga ngan skhem to ka da skur wan ha Ramakrishna le sna phi wa em burom ki da hap burom ki liang scheme ma ki le sna pan scheme ngi nga sam hai. Ta Ramakrishna le scheme beng ki kam wa 5 lak tyngka ïoh chna ki ïoh ïarap ki, pangkhana ki. Hatai. Te man em, CGI sheet man e tin scheme tin hi ni le mo pyrchang ba. Man kita ma tok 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 tek man hani jingduna man ka scheme man nga ong man rap em hi e hapoh chnong ne. Lada mih ei te skim samen la man nga skim ïong lang nga da pyrchang ba ei. Nga te ong phi ha khmat phi. Te man halor te ni wa klam phi he te man. Hayu phi kam ni ma chem ji phi nga man em ngi paralok parajor wa wan em jingem kam em jingduna jingïa nga pyrchang ba ïarap kat he wa kat wa ïa ïa. Te man ngim to halor kini jingsaja ïa ki skim man kini to khamtam ki skim man da rap ha pa chnong. Ma khein ni da bon ba da duna 30 lak haroh jan. Do chnong. Te ïa phi tip ïa phi ïa le msen na i ki chnong le man chawa stai man ki skim kam wa ha Myntdu le da rap skim kam wa haitai kam wa 8 lak 80 hajar da rap skim ki ha Myntdu, chnong Myntdu. Ïa pa chnong Myntdu da rap ki ba 8 lak 80 hajar. Ïa pan ngi nga skim te ei ki em ba por pan ngi te ei ki. Te Krem Myrsiang le da dep ïa rap ki kam 4 lak. 4 lak tyngka mo ei skim ki. Samasin wan da ei ki skim bun lait da kita bun jait bun em kam mo haitai le Samasi da kam 6 lak 80 hajar da ei skim ki kam Samasi le. Te Myntdu dep ei ki nyngkong Myntdu le dep ei ki kam 3 lak. Ha Charbang le ka dep ei ki 4 lak skim. Ha Larket le ha jingstad jingnang ki pan ïa hi da ei ki kam 7 lak ha Larket skim ha Larket. Ha Pala da ei skim ki kam 8 lak. Ha Kseh ne dep ei skim ki kam 4 lak 80 hajar. Ha Umkarpong bun ki heh ong da duna bun da ta le kam tang Umkarpong da ei skim ki kam 7 lak ha Umkarpong le dep ei skim ki. Te ha Mawriap da dep ei skim kam 5 lak. Ha Lakasen dep ei skim ki 4 lak. Ha Mawknor dep ei ki kam 4 lak, 4 lak piah. Khanar le 4 lak piah. Te ha Mawknor Khanar, em te le ken ki ong ki man du lai bri, man du lai ïa ki chim jingeh ba ki te pan skim ki te por le ei ki kam 5 lak. Te mat khein lak man do charko, te kam ong ki charko ong di maya mo. Te da poi ki skim kam da tam chi duna 14 lak ro. Cha do charko stai. Te ha Mawkhai le dep ei skim ki kam 5 lak. Em tu hall ngi phin chwa te ban tu hall ngi te pynheh ka tu hall ngi suk pan chna ngi tu le. Ha Karlo le da buh ki kam ta tip bu skim ki tai 2 lak piah. Ha Karlo le da buh ki 4 lak 80. Te ite toh ki chnong, 17 tylli ki chnong, ba em hapoh ha. Te na baroh ite man itu i por em kini ki skim ma wan kam tet la doh la Delhi. Te ong i kam nu jait ïa le i toh da pon mara te wa pan tin, pan ïa na i. Te kam nu jait thola tholuti i ïa ïarap ïa ke ïa cha chnong. Te ïa ra i pra MDC to ong i to ïa to ska le i kini pisa wa em skim kam ni mo skim chna peng khana je. Ïa le ba i ïa thied dei tin ba ïa kam nu jait. Ho mo mo. Te ïa ra lang pra MDC nong te thied dei tin. Te ti por te thied ka te tin te sna be kam skim ngi kam kan kat khyndiat 20 lak. Te thied skim kam kat khyndiat lak piah te kam skim ngi te kam te thied tin te man te sam ngi kam tu. Itu por sam ngi man da sngewthuh ba nang em jingduna jingtlot dang bun ngi u sngewsih. Tang halor ite le man nga ong ba phi sngewbha ïa cha ham ïa sngewsih man ong thola te. Ong i boi man du poi biang te skim sa chisien ïa u leh biang kam te ne. Hun te ïa order ne ta ne Delhi ong kini ki skim mo da phah kam ni mhoi kla phi chi jingthied chai tin chai nu chai nu. Te pyndam ngi te man hai te daw te mih de pynkylla. Te man ki ong kini chisien da pynkylla bito da lai ba ïa gom pher tang wa ha ni skim wan arsen lis ha chis chikmat ham pynkylla de mcha kam tu na. Ite da te mih de pynkylla te man te thut ko tu ga jingpynkylla mut 18. Te mut ïa bisna man nga i waroh i MDC man waroh kat i mo nga kam MDC ong phi le man nga pyrchang ba man ïoh jingjop itu por le arem de noh chiliang te chiliang man gini wa khian ni wa duna man gini nga hang khian ma gini gini chnong gini gini constituency man ha ba nga man i u dang bon ba ga jingduna jingtlot te me sna man i thola tholuti i ïa u rah hi ïa ga ro par ha waroh khlem da te chiliang khlem da noh chiliang. Te da ni skim la em ni wa chnong wa ïoh ga de dep le em i chnong wa ïoh dang 15 bul le em i chnong wa ïoh do chi do 25 bul le em i. Ta har kam te le man ga skim da ïoh phi da theh ba 7 lak 8 lak ba ki me pyrchang ba o. Ïa. Te halor gini man tong phi 21, 22. 21, 22 mo skim dang ne ta sna da 22, 23, 23, 25 skim ar pem. Tong ngi da Delhi phah ïa kita ki project phah ïa kita jingem kam hapoh chnong hapoh thaw. Ïa u chna ïa ki. To kata da man ko digital mto kam chwa ïa phi da phi thah chna project chna ïa file ei cha ki te man da phah ki kata. Kata gnu gnu skim Mano dep shna ei sha ki te psiah ki ha ta e-portal ne. Man hapoh de hapoh computer. Mano dep leh waroh ja ite te pynlait scheme ki. Te da te ong ki phah ne nga da dep phah chitai man waroh MDC dep phah. Te man cited madam ini, mo ani, leleng paralok garo u thut te man nga scheme mudi ïa ki scheme. Te scheme man bun bha bo te khana bi khamtam man pa chnong ïa ki scheme, de bo kam 15 lak ïa bynta ïong chna committee mo Anganwadi office de bo biang 15 lak la ne bynta ïa pynheh committee hall. Ite bun tang bun ba em ba jasu 50 lak bo scheme hapoh chnong bad chata cha i Jowai sta lak em bad ba 10 lak 15 lak waroh ki chnong da buh ba ïoh ïoh. Te man ite man ma ong ma diah ka jingjop. Ma da ei phi te mynsiem tylli tylla khlem da em te mynsiem ïa samen mem khlem em te mynsiem ïa te man ïoh ïoh ïa bud den. Te la se la da ïoh jingjop da i wi te nga tem nud diah ong phi kamnu man ite jingma ite project wi. Ba man ïoh da ki ne ba da ïa ki pynkylla da em ka bor ki. Mut u ïoh chi la ba da buh ki chawit buh kriah. Kriah thaw ki chwit kriah ïa ki chwit te man kita dang bun jait bun skera ba ïa ki u leh. Te nga la leng nga man ite session man waroh ite wa klam phi la do tynni man kata khamtam itu scheme la nga scheme man da bun phi wa sñiaw. Bad kita ki wa ite wa pynsñiaw phi itu man kita ki scheme wa da leh man wa to wa tip i. To ni bha kam tynni nam kurpong lai la khana phi de hok u ño te khana de kita kina la. O kam ni nga da tip kam la 7 lak de scheme phi ni bun ki wa ïoh khyrngiat. Ong i ir tip i, ong i 2 lak i tip i na. Honest te, ka kam na leh ba ki. Ïoh ba ka kam man te jingem kam bo te scheme man da chna i ki. Ïa te pynkhana, ïa te um sait that, ïa te da chna i ki. Tang ki da bun ki tip ni na bun i khyrngiat. Kam i te daw man nga ïoh ong boi, se boi, i leh boi. Te kwah pynsñiaw nim to ngai pro, ïoh phi sñiaw, ïoh phi tip man, ïoh phi i kam ngai chnong la man, ïoh phi ïoh tem sen man wa, man u kam MDC le man nga sna man. Ha ka jingchitom ha jingsaja ka pisa hapoh District Council le man, ïa kata ka roi par i thula tulti ba i rah ha waroh liang. Ite to waroh mo khamtam em kam man kam report, na kam report ïong nga ha khmat ïong phi. Te man kata ne klam o section man ïa jingthmu cha khmat man khajak ïa sa khmat sa pynkut no. Te ne bha nga scheme jan man ne chine meeting jan ktien ïong nga ha jan kwah phi ap. Mo ïa kwah u leh. Te man nga tang phi ma ïoh sna ma ïoh jingjop section. Te khlem na ong phi kata 20, te ka 28 ma 29 ma kata u leh power ong man snem. Ma dei rai bi chnong ma ka chnu chnu ïa ïing lang ïing lang ba i. Tang ong ma ha kani por to do da lah ïa da nga cha khmat kata. Dom em di khon kti ïong i na poh chnong la cha khmat. Te man ong ma ïoh jingjop. Nga kwah ta u man u rah kata pyntit laliti ma pyrchang. Ïoh pyrchang ïoh rah. Tip pdiang phi mam pdiang phi mam man ïoh tulap university nga kwah. Te ne bha bun bha ka thaw i chini wa he. Bun bha ka thaw i wa dang lait wa dang i u ei u ïarap. Moi leh se ba i u rah university chini te man. Nang ïoh i kata jingmyntoi bun bha khana phi jing ïoh kreh ïoh ïa. Bad ka jingnang jingstad ïong i wa ku la dang bun bha wa ku ha waroh i liang. Nga tek ka thrang ma man ïoh tholat tholiti to ni bha. I ki ong bi kam te to chi kin chi sen chi por em i paralok nga na Delhi phone ki em ma ïoh thaw i mo mi mo chna ïoh thaw ïoh chna university ne chitu. Tang ki man ki wi ka kyndon bok ita ma ïoh i thaw to wa bok cha kam cha rap surok he ta highway. Tang sa surok highway te ngam nud ong phi tang ma rap jngai na chnong ma kam nu jai ong kam chite te e pyrkhat chwa kam te kam ni na kam te te kut ga. Te sna phi ma em ba ki paralok pajor man wa kwah u rah kam university le ne rah knu nu knu knu ka kam wa myntoi myntoi chimit myntoi samen bru ar bru ma wa ïoh jingmyntoi hi waroh la do khin India la do ki em lai skur le la do ki wa lai skur le ïoh ïoh jingmyntoi lang. Ha ki wa ma lai skur ba em kamai gari ki ba em ki kam ki hak te liang kwah u rah man ma ïoh sna ïoh u pynphuh pynphein ïoh u pait ki bru ma man nga wi target nga man ha pait i bru i cha i Sumer man kama jok klam ki mynchwa cha i cha Sumer sini ma pakot do cha i ndoh man da ïa lang ine. Kita ki kynten ma nga swa man pynkylla di wi wan ïoh ïoh bru man cha Sumer pia itu wa klam i bru wa rim mynchwa am to kam te pia wa sa to bakla i bru man pia pher ba wa. Garo ïoh ma ïoh sna i man jingnang jingstad jingtip hapoh i hapoh chthang Sumer waroh i to man go ku go horo le ngai tek ko thrang ma ka nai phi. Te sa wi ïa kwah kata pyntit ma ïoh jingjop ha ma la ma la ban ma ban le te boi la liang phi kam nu sñiaw phi ma jingthrang ap sñiaw wi ma ïoh sna la luti le ha tourism kwah. To ne bha knu nu jingim mynkam jingim bynta man ma ïoh rah da tourism khana phi garo ïoh par nong khana phi. Bun kam ong phi kam tad iwa kamai gari kam tad iwa chna iwa em yung chini le pait man i ha ïoh i ki khan ha waroh i liang. I ki ong phi kwah rah da tourism i nga la jola da malai sa sora la ïoh gelum e gebi gelum. Lai ka malai surok chna ki view point. Poi hata hadien 1 kilometer chna ki view point. Mano hi hynrei te pait i jop u lum pait i jop sarang pait i. Te man kata la ïa ma, kata la ïa ma phi. Jyrkom hiar i bru stai ïa hajar hajar ngut hiar i bru chisngi hiar i stai. Ïa li pait ki stai jisna phi. Te i shi ne man, man pait i man kam MDC sngi nga ïoh nang i shi ne bun ba ka thaw ïa chna tourism. Ki krim kane phi tang ha i Arsong ni da bun ha, ma chna view point ni te la Arsong la smut don ma man kam ta jait ma, man nga ta jiklam nga. Chna stai ta Assam stai la chna ba ka Kupli la chna i, ma lai phi ha Larket u tu krim ong, tu krim ha Larket la, ma lai phi krim ha Larket la bym bet ba ha Larket. Dang mih u to dakha kane phi ong u dakha wa thla. Khlem khmat. Ha waroh pyrthai ki wi kane phi ong ki nongtoh u te u dakha wa thla wa khlem khmat nong wa chem ki ha Larket to heh duh. Lam bakla had wa to chem ki ha Larket to heh duh nong kane phi haduh wa ong ki u Larket dishna. Buh pyrtuit ki u sna phi. Ate krim ong ki met ha. Ma dip sia i bru ste ma u khian tang ma pa chapoh ma dampar ïing leh sniam bait sna phi. Kam kita ki thaw leh me. Mano poi chak sa la ong ki i chini em i da krim labit. Ni phareng sti dang tet ma phi. Nani stiaw stiaw cha sti be em ki te phareng. Tip nang ni ïa khubor tip dang stu ki mo da lawan ki mo sna phi. La phareng wan ki te la pait ki la psiah krim ki. Em ini krim ani cha Masi cha ni cha Pala la. Bun mai krim psiah la po cha Masi te mih cha Umkorpong mih cha Kseh sna phi bun ha. Wi wat ki lom ki wah wat te ong ki than kate ki wah Kupli le khana phi bun ha. Wa ye ki rah. Man khana phi te man sna kam ite tourism nong khana phi. Ka khih ka khan ka kamai ka jih ka thai khynnah na ki khynnah khynroo la waroh liang ma ïoh jingmyntoi. Na ki wadai le parsar wadai jhur wadai ïa i jingthai sumer la da i dai ma dai tang chitu chathaw em te tourism wan ke i bru la sna phi suk bha. Suk bha wan ki paralok parajor u thied te thied ong ki than jhur khlo jhur ïa ma ma miat. Ita da man ma ïoh sna aman a jingthrang nga ma ïoh sna tang ma e phi nga tang san ni san snem mar kyrchan phi nga ïoh ïoh be ite. Ma la liang nga la duhun tum sena tani bha ki nga ha jingthrang ïa nga kam u nongmihkhmat ha khmat jong phi nga kwah man u rah. Ka wi ong iti por rah ka jingnang jingstad ka roi par ka skur te ka wi nga kwah kam nu ïa seng khih seng khan. Ite da ma ïoh sna sa kate luti kwah u lai man ïa wi thulat thulti seng khih seng khan tani ba nga ïoh kat dang lai por sngi kat dang be ïa por sngi khana phi kate ptit nong i ïoh nong sngi le da chim jingeh wa ïoh bylla sngi le chim jingeh ma ka thai khana wa khynroo le khana phi. Da kut hai, da kut te ka sngi ka por i, de hai chong hai, ma pan i, ma thulat thuluti, chinu chinu khi khan lem ngi. Te da tip phi i bru khi muyong i sne, te khi muyong la sna phi mi, mem lat, mem luti de kim to de kam chwa, u khi i bru ïa lat ïa luti ba ki, te ka kamai ka jih le, te ka ïaw hat wa miat wa bha. Ka tap te dang lai por sngi, waroh jait tlot. Te te dang ma ïoh sna i kam nu jait seng khih seng khan i, ïoh chna i, kam i self help group le, kam ki VO, mo VO le, te ïoh ïa thulat thuluti, kam nu jait ki le nong thai ïoh te, mo, ïa chna khih chna khan, bo ïa ki chna sabon, bo ïa ki chna kam i group le, ïa sur that sur sula ki le, ha kata luti man nga kwah lai, mo ïoh ni san snem. Ong, nga ong phi waroh ni la luti, ngam ong la luti lang ba District Council. Nga ong phi manu ïoh ni, manu ïoh District Council ngam nud ong phi te. Tang nga tip ba ka lat ka luti, o thoh wa ïa linu linu le, la government mo la sorkar le man suk bha. Ka tep tet nga da mih o, kam u candidate na NPP. Te da tip phi MLA le, ili NPP. Te sna phi jingtlot le ma jingduna jingtlot ba mih u wan, ba mih u rah District Council da ïoh lai, nga kam MDC phi le da ïoh lai kyrpad ïa ka MLA yong i, hapoh ini ka thaiñ yong i. Te lang ba MLA bo da ïoh ïa luti, kdaw luti i, bo hapoh ha government to ïa lam na sorkar le to NPP. Te sna phi, kata ka luti, kata ka keiñ, u ïa tholat tholuti, ïa u rah kata ka roi par, kata ka met bha, hapoh chnong hapoh thaw kane phi. Man ko wa da suk bha, wa da lai bait bha. Te chong sa nga na phi, u him kabu ïa kata ka lad ka luti mo, u ïa khang lad i mo, u ïa khang lad i pra i mo, ïa buh i kata ka mong, te jingsngew sih, jingsngew pher pra nga phi mo, te da kut i, te duh lad duh luti, te man pyntlot i ïa kata ka imlang sahlang, ne pyntlot i ïa kata ka met bha, yong i khun i kti nga phi chakhmat. Nga, duh te chwa pynkut da sai sen ong phi. Te waroh te jingklam nga, lada shim ra ki por la pan map phi ham sngew pher. Te man, a jingkreh te man man ong phi, te jingthrang nga man te kwah. Te man hadien san snem ong phi ong phi chong ma Christian chong ma in, ïing daw, ma la unu nu wa heh la, ïing daw te, ïing daw ni la. Ong in ïing daw kong lam ha la, ïing ba ïa kyrchan lang ba ïa. Tang ba ma ïoh sna ka tep ti da ïoh phi por da tbian. Te man, ka mong da ong ba phi da lai, hap lai da nga hai kate. Nto ma. Te ram de hap ma la chnong mo candidate na chnong. Te man ma ïoh sna te man. Kini san snem nga sa sen. Te ïoh ka, ïoh i ïa thoh lang thoh lad thoh luti. Ïoh i ïa ki ma ha te ngunu ngunu bynta. Yong kata ka ma pynwit pynbha pat chnong ka thaw. Ïoh man i kam ki waheh. Ha kani ka por hanang kiner tai le. Ha ka por yong i khun kti ki man ki waheh ki wa dap chynrang ki wa dap mynsiem. Man ïa u ïoh, i ong i khun i kti peit kat ha por i, ini leh i thulat thulti. I kat i bor ini thuh ïa pynmiat pynbha ïa phi. Te leh phi non da poi ki por phi, phi non pynheh chuh chuh, ne pynmiat chuh chuh. Ïa kata im lang sah lang. Te nga don i sa sien ha khmat jong phi ong o. Sngewbha pan ma phi sa sien lada em ka jingduna jingtlut jong nga, sngewbha ai nga te mynsiem. Ïa kyrchan ïa nga kham phit ki waheh ini. Phit ki waheh wa em hani wa kyrchan ïa nga. Ngam em duh mynsiem, ngam em tlut te mynsiem ong phi than ngam em ban te kynthai khynnah. To da tip ba ïa nang por ka chongchit, nang por ka sngewkmen, ïa bam ma, ïa bam sngewbha, ïa leh sngewbha ki bun ki wa leh. Tang phi ki waheh, phit ki waheh em hani khana ïa phi. Ba em kata ka bor. Nga da peit ïa ka myntun man ïoh nong. Nga da ïoh kata ka bor te ka kti ka mynsiem, ka kti tidiang kti timun. Ïoh ïoh ïa ta jingjop ïong ini ka chit ma. Ha kan mo MDC lini la poh than ïa ini man. Nga ta ban chong ha phi. Te lada phi hi man ong, ïa wastu leh wastu ka da ngai ïa man. Te man da sngewthuh ïa man. Da ma, kata jingtlot ma ta jing, ma ka ma jingïaleh jingïakhun man da man ko ha jrong suin. Ym tip de cha wa skim ma, wa tlot ma, wa jop ma, wa rim ma. Te nga sa sien ong phi, sngewbha, ki mynsiem ki tidiang ki timun ïa phi. Ha kini ki san snem sa sien ïa nga. Te ïoh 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 thulat thuluti, ïoh ïoh ma, bud don bud luti. Ïa kita ka jingleh wa da buh chakhmat leh, bad wa dang thulat luti chakhmat leh. Ïoh ïa pynbeit pynbha hani roi par. Bad ïa kita khynnah man bei man pa leh. Sngewbha ïa rah te warta. Sngewbha ïa em ma, ini khubor wa da klam mane sngi hini. Bo lada em ka jingtlot, wa jingmlien ïa nga leh bo dang em ki waheh u pynsngew pyn-ap phi. Te leh nga sani sien ong phi, Blai nang kyrkhu kyrdoh ïa phi waroh ki waheh, ki waheh mane, bad ki wa chong ha ïing sem leh bad ïa consti waroh ïa ma, hapoh kini thaiñ Sumer ïa waroh ïa wi. U ïoh phi ïa nang ïa chait bad man u snem thymme, u snem thymme ki wa sngewsuk sngewkmen, wa dap chynrang ka mong. Ïoh ïoh ïa, ïoh nong ïoh ni, ïoh man ki man khan ïa, ïoh ïoh ïa nang ïa chait, ïoh ïa dai da kata ka jingpynthut jingpynwit pyntlot. Ïa kata ka met ka phad ïong nga phi mat ïa ka lai ka wan ïong phi. Ïoh ïoh ba ïa kata ka jingthmu ne jingkwah ha ka chnong hapoh thaiñ i da dum sien haduh wa ma ïoh ïoh i pynïoh pynkdaw ïa khun kti nga phi leh chakhmat. Te dei ni sa sien snem thymme wa suk phi sa sien wa kmen phi waroh. Te khublei chibun phi waroh, khublei chibun chi jar ngo.